kaliang jingïakhih Teachers Association jangka kasih janji Bengal Hills Joint Action Committee ni kuat ban pen mau ba sisien ngila wan ong syapi ba chapi ki press ba ngila long ready ya ka second phase rei hadu mentaro ni pat terikam bat ngila ong ru ya ki para nonghikai ba ya kan ka second phase ngin sa implement ladang ngila so don kam but ngin sa ipo di nonghikai jungi ap pusa kunta bangin terikam ya tu naklam ong ha din ap sa kunta ngin terikam ya second phase agitation di yamenta kerpa biang ki para nonghikai ki bidan association ban smubha ban sumpu ya ka situation ka balong menta kanika cases ka nang spike shibun ha state giwi states la nang he shu ti kum ki nonghikai ki balong responsible kim ka ban add extra burden kim ka ban add ka jingjar ka khambon ya pat ba di kena skul dak pengiyak chakmat ki agitation yang menta mende bingi ongin e no shwa ki don gibi ki lat ni agitate menta ngidang ye pun create city ban ni pa prime minister nang tang pun create city ban pa ki human rights national level ban ke state level ban pun tip ye ki jinjar ke jungi di kini ki other means of agitation it need not be disruptible agitation kalong peaceful agitation. And we will see and play by ear la nu on chief minister yang ni ngidang ya yap hi kata ban ngidang ya kermen hi bon